Ka sorkar jylla ka sngi Balang ka la rai ban pyndam noh ïa ka soskular ka jingïateh ba la ïasoi bad ki riew shimet ban tei ka kylla ba nyngkong bad ba ar jong ka Kynshi Hydroelectric Power Project nalor ki artylli kiwei pat ki project bording ba kham rit kiba hapdeng 10 haduh 15 megawatt. Haba ïathuh ïa kane hadien ka jingïalang khmih bniah bad ki riew shimet lem bad ki kynhun ka sorkar pdeng, u Symbud Myntri Rangbah ka jylla uba dei peit ruh ïa ka tnat bording, i Bah Prestone Tynsong, u la ong ba ka kompani Athena Power Private Limited kaba khmih ïa ka Kynshi Stage 1 bad JP Meghalaya Power Limited kaba khmih ïa ka Kynshi Stage 2 ki la pynpaw ïa ka jingbymlah ban bteng naba kim sngew ïahap bad kumta ka sorkar ka la rai ban pyndam noh ïa ka soskular bad ki. Katkum ka soskular, ka jingïateh ba la ïasoi bad ka NEEPCO Shillong na ka bynta ka kylla ba lai jong ka wah Umiam ba la ïasoi ha u snem 2012, ka NEEPCO ka la ïaid shakhmat bad ka jingshim jaka ka la ïaid shah shait bad mar shen dep u District Collector ba dei khmih un aiti pat ïa ki jaka bad shen yn sa sdang ïa ka project. After you prepare your DPR, when you send it to them, because they have to send their own expert also. Sometimes you wanted to raise the dam for, as I said to you, for 100 meters, but the CEA, they will say, "No, reduce it. It should be 50 meters." Then ultimately, you know, the economic, financial feasibility change. So when it change, then when they calculate, it is not feasible anymore because the cost per unit is high. Then while selling, they are selling low. So ultimately, they decided not to invest if there is no profit margin. U MLA